Hato kalong pop ban shong shwa ka jingiathoh shong kurim. Kata kalong ka jingkeli ka bala keli da wei uparlo jana. Ban ukeli nga hae ha Bible la thok ba ombit ban nga shong shwa ka jingiathoh. Bat ka ka Bible ka don ban kren ya ka ni ka benta. Kata kalong ka benta bangin kren hapo jong ka jinghikai jong amanta ka sngi. Ngin sedang shwa na ka testament ka barim. Ha ka kitab Deuteronomy kalong ka ba arpo ka dekot ka ba arpo pra arpo khondai ka ongkum ni. Te lada ubriu ushem ya ka samla ka ba soti. Klem da ya tek tin bat ka. To ngin sangai shwang ni ngin sngewthuh ke ka ni ka benta. Kani ka benta ka ongkum ni ba lada ushendrang bar ka kenthe. Ki badang samla lani ki badang marwe. Ki poi syakata ka benta baki yahap samlana. Menta to ngin phai biang syaka jingtho na ka tin jong ble. Bat uthia bat karo bat ba lalap yaki bat uta ubru ubat thia bat ka uhab ban le yaki ni kilai tli ke kat bakum ka kten jongle kabanongkong un ai ha okupa jong kata ka samla sanpho ki shakel rupa menta filap mangkelinga katno ken kata ka sanpho shakel rupa ngala persang manwat ya ka jingtho na kiwipat ki benta ngalap ba kata ka sanpho shakel rupa ka shondor hado arspa sngi ka jingtre ka jongi berkata ka shong ha ka jingtre ha ka jingyo jong pi katno fiyo ha ka shisngi bat arspa sngi kata ka nong jong kata ka jingtre jong pi haban ai shokpa jong kata ka kenthe ka bapi ayathia shong kurim shabar jong ka jing iathoh shong kurim namar ba ula penjak burom yaka bat ban pendap ya kata ka jing penjak burom jong une ushen rang uhapan siu ya kana ke pisa syakpa jong kana ke kenthe angta ka benta ka ba arpat ko ongkumno bat kan long ka tengah jong u kapeni ba uhapan shong bat ka namar ba ula penjak burom yaka hakitu keski wei ba phila bakla phimla ban lait nakani ke kum hakini keski ba ladangi hap samla bat kano kenthe ngin ong sorry inong Khublei shibun bat nginyat ila ka jong ka lenti henry hagetu ke sngi ngimla ban lekum ta we ba phila hap bat katakan the fi hap ban yashong bat katakan the phila mangkelinga bale namar ka ten joblei ko ong namar ba phila penja burom ya ka Bible ka kren ya ocean rang hakane ka benta nangta ka benta ka balai ka ba phide ban le ka long kumne umla ban be ya ka baro kisngi kirta jong phimla ban divorce ya ka menta donna prenjongi gishon rang ke basngo kemen namar ba ngim shem la im hagitu gesngi jong ki testament ke barem namar hagitu gesngi namar ba phihaban prakhat arsen hashwa ba phinle ya ka kam namar wei ba phila le ya ka kam phihaban le ya ki ne ki laitli ki kaban ngong phihaban siu sha okupa jong tu ka kenthe ka ba ar phihaban ge shong bar ka tu ka kenthe ka balai phimla ban ya shong khlat dalile em bat katok kenthe kadba pdiang im to mentangin puli na kiwipat ki benta jong ke Bible ka Deuteronomy ka donong ka ba arpo ka dekot ka bakhat lai hadu arpo wei ka ongkum ni lada ubriu ushim ya ka tengah bat enda ula lechaka u isi ya ka bat u ai ki daw ban kren persya ya ka bat u pun but nam ya ka bat u ong ngala shim ya ka ni ka kenthe te na ba ngala lechaka ngam shem haka yakidak ke jinglong soti teke ka bajia hang ne ka longba lada ushunrang ukunno lene ukuntho ba ka ne ka kenthe ka ba udang shudep ban yatho ba kam long virgin shu henry lada kata ka kenthe pat ka la ban penshisha ya kata ka jinglong soti jongka da ka bara ya ka dak snam ba mong haki jany siang thia jongka te uta ushunrang uha ban siu kuna ban penshitom ya ukat ba kum ka an but kita ke jing penchitom ki long kumbang ong mene hagi benta ki bah syakmat jong ke jinghikai jonga henry lada une ushen rang pat ukran ya ka jingisha togen pule ke ka Bible kadan magran ya ka benta hagar khot ka ba arpho ko ong kumne henry lada ka ni ka long ka bashisha but om shem la shem ya ki dak jong ka jinglong soti haga ta ka kenthe enda kumta kin yalam shabar ya ka ta ka kenthe ya ka ta ka samla hakata ka jingkhang jong ukpa jongka barkibru jong ko snong jongka kin yalan them daki mau yaka bakan yap namar ba ka le yakita ke jingthala ha Israel da ka bale nuti hayeng ukpa jongka kumta men pendo no
ia kata ka basnyu na ka Israel. Kane ka jingtho ka kran shibha ba ublei u khen kentang shisha ya ka jingiathoh. Lada ushenrang uyahap kurim ba ka kenthe umla ban light umla ban phet naka henre uhap ban ga shong bat ka. Bat lada ushenrang ulap ba ka kenthe kam long shu ka barang soti ki breu jong ka shnong ki hap ban penchitom ya kata ka kenthe. Ublei u khen kentang shisha ya ka jingiathoh. At ka long ka badon kam ya ki breu bakin long ki ba khoj hashwa bakin yathoh. Namar lada ngin le kumne ublei un penlong yangi kan nuksa baki wekin yo i bakata ka kenthe kan sha lenthem mau bat bon ki ba baki yo i ya kata ka jing sha lenthem mau jong kata ka kenthe bat kin perkhat pa ngam kwa bakane kan jia yanga bat kumne kin punduk no ya kata ka ka basnyu na po jong ka imlang salang sakawai ki bru ki ba imha ka testament ka barim kim don ya kata ka kentin ka bagi ong ka samla lani usamla ki khen ya ka long ka ba khoj bat ka ba kentang hapo jong ka imlang salang jong ki ka kenthe ka long kumni kala bande ka kimi kala bande ka henmen kala bande ka para kala bande ka para arkemi kala bande ka janjing jansem kala bande ka lok henre light angta kam de shu ka kenthe kenre ka de kanuti kini kilong jingtho ki bala tho ha ka testament ka barim mynta tongin pai syaka testament ka bathamai ka ka don ban kren ban ong hak ka jingire bat kane ka mynta tongin pai shwa na ke shithi syaki nong kolosai ka dalong ka basan ka khot ka ba khat khandai hado ka ba ar phowe ka ong kumno mynta ke jingle jong ka do ki long ke ba pau ki balong ka ba kelim ka jing bam khoj ka ba le nuti ka jing mane ble thau ka jing aik soj ka jing ya shon ka jing ya nia ka jing ya pihun ka jing ya betar ka jing ya pat ka jing ya khlat ka jing ya pat niam ka jing bishni ka jing buai ka jing di kiat how bat kiba kum kita chepang kiba ngala mahami yapi kumba ngala maham menshwa ba kita kiba yaile kat kita ki kin om yo ya ka hima ublei taktin jong ublei ka kran shibha hangni ba ladangi im kumne tane lada kane ka de ka jinglong jong ka jingim ka jong phi bat lada omdon ka jing phai den no nakipop bat omdon kata ka jingidei bat ublei ka tin jong ublei ka ong ba phinom yo banta hakihima jong ublei phi ha ka jingim jongi lada nginyo pop ya ka jing mane blei thau lada nginyo pop ya ka jing aik soj ka jingiania ka jingia pihun bat kiwei ka lis ka long wa jrong ba henry habangi phai shakane ka lis ka jingkelim lane ka jingle nuti ka don hakhle jong kane ka lis kane ka pen iba kata ka jingya hap shong kurim shabar jong ka jingiathoh ka long ka pop mynta tongin phai sho nagkten jong ble haka hebru ka don ka ba khat lai ka khot ka ba saw ko ongkum ni to ka jing shong kurim kan long ka badan buram hapleng baro ba ka jing thia ka bom da betingit pdiang ne laong ka jing thia ka bom da betingit ka bamut ka jingiathoh namar ka jingyathia shongkurim ka deban long hapo ka shatri lani hapo jong ka circle jong ka jingiathoh bat kanu ka jingthia shongkurim ka batan shabar jong ka jingiathoh ka long ka bajakhla lani ka batingit phi ka bible ka ongkum ne naba ya ki ba auria bat ya ki ba kelim ublei un bishar ublei uong ba un bishar ya kitu ki ba kelim lani ki ba tengit ha ka jing shongkha kani ka pen iba ublei ummon ya ka jinget hia ka batan shabar jong ka jingiathoh bat namar ba ummon ka pen i bakalong ka pop tongin pulei shu na ka shithi ka banangkong sha ki thesaloni ka long ka basaw ka khot ka balai hado ka ba phra ko ongkum no amar kani ka long ka mon ublei ka jing pen khoi ya phi ke ba phen ken ria no na ka bakelim ba uwei na phi untip kumno banri ya ukhiu la ujong hi haga jingkhoj bat hakaburam haka jinja shikhar kum ki gentle ki bomtip ya ublei mynta ka kten jong ublei ka karna shai yangi hangni bakalong ka mon jong ublei pangide ban penjengai yalade na kane ka jingklem ka bamut ba lada ngimle ya ka mon jong ublei ka mut ka long ka pop phiang ni ka bible ka yatho ingi ba ka long ka mon jong ublei ba ngila ban control ya ka matjengi kumba ka porthei ka le tungin biteng biang na ka ktin jong ublei ha ka shithi shaki nong korin ka donong ka ba henyo ka khot ka ba phra bat ka ba khandai ka ongkum ni ong te ha kita ki ba khlem shong kurim
bat haki reu kenthe ka bahaya ki lada kisa kumngah hang ne ka Bible ka kren shai na ka banta jong gitu ki balong marwe ka bahaya ki bakin don marwe kumalong manga uong upol Henry lada kim don ya kata ka self control halor jong ka met ke jong ki bat kim la ban te lakam ya kata ka jingkwa jong ka met ke jong ki tukin phai ke ka ba ka ten jong blei ka ong kada khot ka ba khandai kong kumne Henry lada kim don ya kata ka bor halor lade tokin ya shong kurim no namar kalong khambha yaki bakin shong kurim ban yakaba ingno pdiang ni ka Bible kam ong ba lada phimla ban ya sha ya kita ke jingpen sho jong gamet ke jong phi ka Bible kam shong kam shem la ongi tongin kenro tongin penhun ya lade da kita ke jing sngewbha jong gane ka perthe da ka balle yaki kam auria Henry ka ongi tokin ya shong kurim no ka bha yaki bakin shong kurim ban yakaba ingno a burning passion haktin parangyo tokin phai shu na ka shithi ka ban gong shakin ong korin ka ka ba henriu ka khot ka ba khat phra ka ba arpho ka ong kumni to phet yap no phi na kita ke jingle auria ani ka long ka khtin ka ba khlan bor bha na padang jong ki khtin ki baton hapo jong ka ba bel namar ublei ulo ong ngi bangin phet yap no kamot bangin phet jingai uong ba phim de tang ban ya jan shakani ka line henry fi de ban phet jingai kat ba phila balai filap ang kelinga tungin padiang nak ten jong play ko ongkum ni kapap baro ka baki bru kile kalong shabar jo ka met ka jong hinre uta ubale ya ka auria ule pop ya ka met ka jong uhi ka ten jong play ko ong ba ka pop kelim kalong ka pop ka ba her na ka ba her ba ka la ban kata om tang ya ka met ka jong hinre na tenrai do jong ka mensem ka jong kiwei ki pop ki labang kata tang ya ki ki batan shabar Henry ka pop kelimpat ka kata ya ki benta ke ba syapo jong ka jingim ka jongi ya ka mensim ka jongi ngan IP ya ki nuksa ha ki sngi ki jingpang HIV ha ki sngi kiwei par ki jingpang ki ba kata bha ya ka mer ka jongi ka kata ya ka ying ka sab jingi ka kata ya kita ki patang jongi ki bansawan kata ka jingle ka jongi om tang ba ka kata yangi ha ka ni ka klimat Henry ka kata yangi wat hadin bangi persyang man im banyat bah hagalenti ke babaharu kanang yai kata yangi kanang yai bodin ya ka jingim ka jongi menta ka jingkeli ke long hato donmo kata gentin exact dekot na keten jong blei ka ba ong ba phim de ban ya shongkha hashwa ban iathoh nong pi ho kam don ken kata ka gentin clearly ka ba mention ba phim de ban shongkha hashwa ba phin iathoh Henry nagini ki dekot ki ba ngilayo sngew mentan ngi la ban shai kedar ba ba blei uec ya kata ka jingiathuhkhana shong kurim hashwa ban iathoh lada donna plan jupi ki baju puli ya ki kot ain ka ai tang ko ve ka definition Henry hapo jong ko to ka ve ka definition ka kuntup lang ya baro kita ki jingle ke bangile kumju ro kini ki khot na ki tin jong blei ki long kumju kim mention directly lane clearly Henry ka jimut jong ki ka long ka ve blei uec ya ka jingiathuhkhana shong kurim hashwa ba phin iathoh ki paralok ki bi ki jonga hashwa bangan pengkut ya kani ke jingkren jong kam takasngi wat persyang man wat ya kita ke jingduna ha ka Bible ban penhun ya kata ke jingkwa brai jong ka met ke jongpi ngimde ban wat ya kita ki dekot naga ketin jong blei ban penhun ya kata ke jingkwa brai jong ka met ke jongi Henry pen ban ngide ban penbet ya ka jim ke jongi kat bakum ka mon ke jong blei kat bakum ka jingtho naga ketin jong blei ka jaga ka babahatam yang bangin don ka dei hakamon ka jong blei ngin second do pia ka bipat hi video tat hadu ka kapor na kamanta ka buram jong blei